U Covid rakuwanci u homen ka sonam rakuwanci u lekentu ya ke sarkar jala pakan pelong no ya ke jingwat ya ke sonam rakuwanci kumbawat ya ke beri ko baim om ka balayap nda ka bakdeu ba usngeu ba ka para jong u kadang im bat kala syara bor laban kedeu hang ni ba ke sonom rakuwanci bat uraja rakuwanci kinong jongok kai perthai ki belaja nadu ka arpula trik jomna jembang ha ki than sora bat ha ka artrik jong mena jeliu lalap ya kemet basa jong raja katba ka sonam karangja klip hadu menta u homen ka sonam rakuwanci u covid rakuwanci ulong ba kilawan dang step banyo ya keno ka jingtip halor ka sonam ka jing e hang ni kalong ba ki pelong ya ka jingwat ya kemet yam la shipheus ngitam kaba wat ya kemet u rakuwanci ru kilalap slim palat hadin ka shipheus ngi ngabu ka jingkerpat ya ka sarkar bat u menteri nang ba du ka jala ba kumba kilong menta ki yelek banwat ya kamet yap jong ka sonam rakuwanci hanrei kum u mentrai jong ka sonam hi ngadon ka jing sneu ba kadang im bat kala syara bor kumta ngi kwa bangkan pelong ya ka jingwat kum ye ka breu ka bedang im om ka balayap wat la ngim tip ka ai ka daw bagi kilempan ransom la kataru hanrei ka jingwat hi kalapoi cha ka khat saw khat san sngi kaba kilakan ralut ya ki klau ki petap ulong ulben rap ka SDRF bat NDRF kadadu menta kala deblut ban pej benia bat kan raya ka klau wat ka jaka ka bayo ya kemet jong raja rakuwanci ro hanrei kadadu menta ngim yo sabut dayai ka sonom ka don arteli ki mobile phone bat ka bag hanrei kadadu menta ompat yo bat lada dei ban yo ya kemet yap ladai ban lap hajan kamet uraja rakuwanci hi ulong baki pulit kila pentim baka jaka baki don khadu jongki kadai hajing king jeri ka baki lakren ya ki bahaying bat wat ha Instagram ru kila post ka wei ka video ngalayo ya kren khadu ha ka arpeu trik jong mena jemang la kadai kano ka kanhun na kaliang ki bahaying ngi kwa ban kerpat bakin yarap ban wat lang bat banwan rano ya ka sonam rakuwanci la kadai ki CBI neki pulit neki ken hunsimet neki trajela ngi klemwan chane ban kan tho yano handai ngi ko ban lapno ya ka para jongi laban rap u men jongga sonam rakuwanci